morning. The first of all, I would like to thank our MD sir. Thank you, sir, for your time. I am so glad to meet you today here with us, and I hope that from now onwards we can do better this business in this my recharge. Te hagabanengkong ngaso when I kublay ru yapi iway pa iway baro ki member jongka my recharge Ayurveda ho nga I kublay ru ya is Albert ibade I host jongi akane ko Paul kublay sibonsa kumjo nga aru ka jing kublay ya is Grimson ya walang ibalong I mentor jonga ma hakade ka business nang ta hakajo ka po nga aru ka jing kublay ya I sa Chitan Chowda ibalong I national trainer jongi iba guide iba ya lamengi kumno bangin la shishu ban lia bha ban trei bha ya kaneka my recharge Ayurveda tengai la ding ada I kong graceful nong room but hakaneka my recharge ka dan hakarang emerald director but nan chia thu kan dia ngada comment shisha ya la dia bang dan hakaneka business but nga penslur ma episia iway pa iway ru ba penyale bah ya kaneka my recharge te ka benta ka bang ngade ban kran hakaneka por menta ban peni kadai chapang bangan peni ya ka plan chong ka my recharge kumno bangi ngin nang ban kamai ba bangin yo ru ya kaneka jing kamai ka ba he nama kum bangi tip ba kaneka my recharge ningkong kamdei tang bangin shi entertain henai kaneka my recharge ka dei ningkong ka business ngide ba sutho ba kaneka my recharge ka dei ka business te nakaliang chonga hakane ka por kila je danga bangan peni ma kumno ngin la ban kamai hakane ka my recharge kumno ngide ban le te menta si sendan nga ban sedang no ekane daga bangan peni hakane ka screen chongane ka platform la peni hangne te kerpa diki ikine ki yu bakin sedang no te kane ka company ka bangi le mangi kane ka company ma ngam de bas apply kata kane ka company ka de kane ka my recharge Ayurveda but menta ngidan ban le ngi ya kata ka bing ongka ka ai ka plan ka bing le menta ya thoi ngi ka ai ka plan ka bing le menta ka dream unlimited plan te ngidan ha ka my recharge Ayurveda but ka bangi ngi yo ka mai menta ka plan ka bing le ka de kane ka dream unlimited plan te ka my recharge ba bon ki brew bon sen le se tang shio snow ba ong ka dei ka company bon sen ki brew ki shep tieng masen len masen introduce ba ka dei company ki brew ning kong ka ba wan ha ka jing ma jing ki brew ka dei ka jing shep tieng ba ka dei ka company hene yang ne on pen sha ya pi phim dei ban shep tieng ka company nama ba ka ne ka my recharge Ayurveda kala dan mentala kanus nam na dan Kat asnam kaneka my recharge kala den but arpulai toriku September menta usnam kadap kan usnam kat lai snam te le sengaru ha kata ko por ngadang kham khna thrai ha ka por ba ka my recharge ka wan le sengaru ngam pat sno thoi ei ma chapang kumno ban kamai hende ngal su tho ba suki ma kat bang nang ya ka ba ki por ki nang ya ngawan ka jing sno tho chapang kaneka my recharge tengi su thu ba kaneka my recharge ka da na do kham men shwa na do ba ngukuman shwang no na do ba ki mobile ki tasdang ban mi the next te ngiyo ayu na ka my recharge hisen bangila register ba ka my recharge ngiyo yakineki digital service ka ba kun thop ya ai na do ka mobile recharge DTH recharge nang ta electricity bill payment nang ta ngila ban book ki hotel ki bus booking ba kini ki we ma ki bala se ki bangi ngim pat da penan kam lut mo bro kha yang ne henoi ka ai ka bangi dan kam ha ka bang sai ong ya ki ba ya ki distributor jonga kong ba ka mobile recharge DTH recharge but electricity bill ka dei ka ba baro ngi ya dan kam te ngi ya ban yo ka neling ba jong ka my recharge next na lor bing la yo ya ka service ngila ruban yo ya ki neki Ayurveda products ki ai ki neki Ayurveda products ki dei kita ki tiar ki bala penmi hi naka maryang na ki kenban te ki neki Ayurveda products ki long ki ba safe yang ngila rangi pendan kam kalong ba safe yang ngi nam ta ka jingkwa jingkhya jongi bat ha ka chu ka por la rangi pendan kam ha ya ki neki Ayurveda ngila ru ban yo ya kata kamet ke boy koy ke bikhya ngila ban pen khlan we ke immunity jongi
bat ru ngila ban lai du ni ki bun ki jing kini ki jing perkhat ma kum ka stress ka bangi ong te ngisu thu hi mano bala penan kam kini ki Ayurveda products na pedang kini ki distributor jongi rakti mano bala penan kam ta kublai shibon ki bala penan kam kitip sngoba kitip kham ha chapang kini ki products te ki bompat ju penan kam ngagar pat epi ba penan kam bat pen sa so thu ma ka e jing man to jong kini ki Ayurveda te hakade ka Ayurveda hakane ka my recharge ngidan ni kini ki tiar ki balong kum kini ki tiar ki bangi jupanan kaman la kasngi ma ki bab ni jula ban penan kaman la kasngi ha ka yeng ki sam jongi kum kini ki jing sajan kinang tigi sabon ki slasha kidan kum kini ma udam right no gitu ki bayadai ru bat ka healthcare kidan sakine ru ki badai pat ki daily use products ki bangi jupanan kaman kasngi nang tanalo jong kata ka dan ru kini ki e-commerce kamot ka bangi la ban kini ki sabti ki bengi la ban thiet ling ba chong kan ka my recharge ni mag ngi tip ba ka my recharge ni la link bat ka e-commerce ka mod gidan hak po ka profile chong da fi play ya ka simba ya ki simba yo la ne ya ka ada website jo ka my recharge fe ni kini ka e-commerce ba nang tu gidan ki bun ki jan bat phila ban thiet ye ki link ba chong ka my recharge ba la da fi thiet fin yo ru ya ka bv ha jo bat ka we ko ka mon ong ka den ya ka bv te kini ki brand chong ka my recharge hai kawai pakawai ka package chongka my recharge chong kono ka tiar kanden bai kawai pakawai ka jingtho lese ka laban wan ka manggol ne jibun ne chodi stevia kum ta tertel but kitai baro ki bala pani ha ka te screen ki ki brand chongka my recharge lada phi page ki products ka ba fi thiet lada kim dan kitai am kawai na preng kitai ka mod kim dai ki products chongka my recharge te menta sho bangan bataya ka te ngakwa ban kli na pleng jungi kanungun na pleng jungi ki batip ya ka head office chong ka my recharge kadan hai tharai ka head office chong ka my recharge kadan hapo Jaipur Rajasthan but hapo Jaipur Rajasthan kidan kita ki south pangot kita ki support staff ki support staff kita ki berap yangi ki barap ki basngap ya ka jing e jongi kum ki distributor ho ya ka jing trai kam jingi ma kin sadan ki por ki bangi dan kino ki jing e ten rai kita ki south pangot ki staff ki dan ban sngam ya ka jing e jongi but ki dan 24/7 hapo call center ma hapo main office ki basngap ya ka jing e jongi na ta ka daw ki babun ha ki brew ki bam lesi ki bam pat study ba ya ka my recharge ki bun hai kini ki complain long balik ki complain nama bakim pas no tho tikna henre ki brew ki bala ngam jileu shisha ya kana ka my recharge kadan ka solution nama jongki nama balai ka company ka labu ikite ki south pa ngot ru bakin pe kita ki jing e jungi na kata ka daw phim dei ban long shap ting lada phim me kundo yangi ki offline ru le sema gidan ki por pila ban phone direct shapo ka company but kinsayo ban krani ikite ki staff nang ta na lo jongki ni ni dan lu saya kena ka training system kebangi ong ka be the best training system knang bangin long kita ki ba best na pedeng ki ba best bangin long kum tangi dan kami ka engi dan kami ki training klem ki training ngenom la da lei ru ban grow balai nga sayang hang ne ngane thu epi ka dei ka jingcharing khat ka ba jia ka jingem jonga ha ka ba house nam a haja khat pra ngalej ha gohati baling aten ne kata ka training ngamte baling ngali aten ne kata ka training henry ka dei ka ba ngasngo kum ka dei ka jingcharing khat ba ha kata ka jinglej jonga kendo is AMD is Ashok Kolhari but ngajuang ri is ma sir you are my first inspiration ma in this business ngaso komen shisha badangam lej hakatu ka training hagati hakatu ka por lesing anam tip chapang ka my recharge te hangne mantangi dan se isa chetan choda ibalong I trainer jongi iban higai iban lead iban ya lamingi hakata ka linti ka bangin poi be chakathong ladangi yai kat kumka jingbatai jong I ka shong stang hangi ngitre ningim tre ngilong ready ningim long ready kata te ka shong hangi namangan oi pi kane kadika business ma ada kimle ma pi kibun kibale te nang lo chikitaru kidan kineki product training kineki product training pat kidai kiba kidan ki doctor jongka my recharge kiba UI training special betang yaki products kisi dan ki niki celebration kisi dan ki niki jingkendo jangki royalty achiever ki ba shat ai ki niki Ayurveda training
kadai be tik tang shapang ki products kumno bengi ki distributor ngin ngau thu shapang jong ki niki products but kumno ngila ban suggest su ya ki brio ki ba pen kami ki niki products te ki tei ki ba pri ha te ka screen ki dei kita ki certificate jong ka my recharge kum ki leader ada fila let shapo market kin sabun ki jingli ma hato kan ne ka my recharge kadai ka bala certified ka bala approve ka bala kumne kum tai shibun ki jingli te ma phi kum ki distributor fa na ho on ka my recharge ka den ya kini ki certificate ma ba na lo chang kata ngin kemaru ban ong ba ka way ba ka my recharge ka den la ka chong ka pan card number na kata ka daw mangi kum ki distributor ngim dan ka man siu ka no ka tax ka ba mut ba ka company hi kala le na dong shadang te kum no ka my recharge ka siu pat engi ma ngila sing ngila ya ka my ngila pen mi ki bv te kum no pat ka my recharge kan siu yengi ka pading kong ka my recharge ka siu yengi link ba jong ki tu ki e-wallet pitip ne am chapang ki wallet ki bala trai te tang la poi ma matna le ba yo san sien ma shi banai tang tang la de ko to tarik as ku pet tang ya ka wallet te trai piatip ka wallet ma nama ba baro longi kmilen ti ba ja ka ta te ka siuling ba ka wallet ka baning kong ka ba ar ka siru la da ngi la yo bon ka pisang le se la shai ngi la yo bon ka pisang ngim so safe ning am la ngim so la penan kam sure ngilaban upload ka account number jingi hapo ka my recharge nang ta ka my recharge kan sa sewingi haki account jingi nang ta kala ru ban sewling ba ki check but kum joru ling ba ki online transfer te kani ka my recharge menta ko mang ongi pi kala dan khat arsnam tang ba pet ka my recharge ka dan hakano ka rang ka menta na preng ki direct selling company ka my recharge ka dan hakarang ka bakando menta ha ka ba phra te phikwa ba ka my recharge kan dan be ha ka number ba phra ne kum dan ya phikwa ba ka my recharge kan dan ha ka ai nga te kwa ba ka my recharge kan dan ha ka number 1 na preng ki direct selling company ha India bro ka wei phikwa ne amale ka ta phikomet ne amila de ban long kum ta lada phikomet am kan long shisha kum ta ka my recharge hinara bangi ngim dan kata ka jingkot jingmot am kan num long da lei ru ma te mengta ngi tep bakadi ka my recharge kadi kata ka fastest growing company ka company ka badang ya chaprang kat kum kani ka generation jengi ka bangi em na kata ka daw ngai pi bangin dan be kata ka thong balakum no ina long ba ya ka my recharge number 1 hame khalaya badha India bro ka wei te ka e pet ka my recharge menta kala den haki arpotili ki state jong ka meka jong ka India bro ka wei ban blada manging kum ki member jong ka my recharge ngi le bhai ka my recharge komod ngi siru ya ka tax ya ka government te ka government ru ka yo nong ne am blada manging ngi le my recharge ka government ru ka yo nong ka state government ka yo nong ka central government ru ka yo nong te pen ka te pat ka de ka ta ka jing ka mai jong ka my recharge shisnam kan no kala ka my recharge ha ka shisnam Reus pa kror kadai ka pisa ka beret ne kadai ka pisa ka bahia ka pisa ka bahia te ka my recharge ni sngo tho ling ba ka annual turnover jong ka company ni sngo tho shai ba ka my recharge kala dei ka ta ka company ka bala kamai bun ba ha ka shisnam te mano bam kwa mo mani dan bentalang ha ka ta ka jing ka my jong ka my recharge ni kwa man yo pisa te mangi ro ngin dei ken ada ka my recharge ka kamai reus pa kror ha ka shisnam to e ma reus pa kror tengan ong na ars pa kror kan dei no ha mai khalaya biang re ma lagi ars pa kror ha mai khalaya te gomon la bun te ki lakpati ki crorpati na mai khalaya ma inele e kata ma the next but pet kane ka dei uni udai u ratan parya but uni u master ratan parya udai u balabat ya kan number 1 rank hapo India bro ka wei ula ka mai ka no hadu agas ahaja afuar ula ka mai hadu kumba khat pra kror ka mai recharge kadang dan khat asnam u ratan purya ula ka mai khat pra kror te ngi per khat kan pinget ba uratan purya ha ka por ba udang join mai recharge nengkong du pinget ba mara u la join no masen join manta usnam pinget bu kamai kror ha ka shisnam uniru la mat shibun kijing le seng anong pi san snam kamai uratan parya hende hadien jong kata kamot nyau snam mi hadien usdang ban kamai bat manta hapren kita ke nyau pras snam kamai kano khat pras pa kror te ka shong hangi ke manta ma
kane kamdei bangi penbor yuno larangi kwa ban long ki lakpati ki crorepati hangne kadan ka la namda jongi tingi kwa ne aman long kumuratan peria kwa am teto nyabut mai te pet kita BMW car kita ki kali ki baram dor pila ru ban yo i kali ram dor na kane ka my recharge but u ratan peria ulat thiet hado lightly ki BMW car na my recharge fitip am ki BMW car ki bakat no kador ai kadai san polak sajrong but kumta shikrot sajrong ma tu ratan peria uladan lightly but babut nadin jogata udai u bazuda gosh badai u diamond director ba ma uru ulayo ya kadeka BMW car. The next ngangan yo BMW car ma ada bisni re nga. The next te pet hang te la pen I ba real po person ki baterai ha ka my recharge ki de ki long keme hang ne ba shong ne bon mano ki ba shong hang ne manta pet bon long keme ne bon long pa ne ki ba bon ki de ki long keme ngasngo shisha ya isa asyuk mah ibala senge kene ka business ka ailat shisha yang ngaru ngare ka long keme ngadang ke jingkit ke bakhya na mata ka yeng ka sam hene ka mai richard ka long shisha ka jingkur khu neng kong yang kublai shibon sa ba phila aya kene ka mai richard hap teng jongi ngala dan shisha ha ka lenti ka badai yang ma la se ngaru ngam dai ka priu ka banang ka pasta ka tata ne lingba juga mai richard ngayo ban yeng kumne hap teng jong phi ha kene ka pon real person kumbaong real person ki dei ki long keme na kata kadau nga ai mense me phi ki para long keme ba phinya le bahai kan ka mai richard khna ba phi ru phinya yo lang ha ban yang ha kan ka stage te ki brio manda ki la ban kli le se ki brio ki ba kham shang sini satai ki la ban kli kan ka mai richard kala dan ha ai ma le se ki brio ki ba kham start ki ba kham bon par lok sini satai te phi fin ong kum no manta ka mai richard kadan ha ai tang ha ai kadan ta me khalaya ne kadan ha ki we ru ne ki jaka all over India. Pila banda ekane ha paro kawe kari India. But ngayo sngo wer ngam tep kala dai ji shan midai ba isa insalet ekane international na sa. Will ko international na. Tekane ka mai richard kan sa poiru international. Ha India ngilong lai loy banda ekane ka business hangno ma. Te wat nam pasap e ka por ma. Chwa ba ki we kin wale mai richard cha po Meghalaya. Ko ki Meghalaya tu kindet ban riu manta. Siapa kiwe ki state na kiwe pat ki jaka ma kin wande Meghalaya mangi no Meghalaya kli la di ke ek pa fide ban kita ki jaka ki ba mangi yo ki tiar ki warehouse ki de ki jaka ki ba labo ki tiar la stock ki tiar kata ko we hapo Jaipur ka we ha Goa Ludhiana Guwahati but hapo India bro ko we ki dan nyo pun reutli ki CNF kum ki distributor ngi depan kemab hai kini na makin sabun ke jingkeli mala sha hisngi ngi la chapo shaki feel ke jongi bangin bataya kene ka plan tele se ngi la ban keli ki brio mo kam kadan hai kata ka ke jaka ba pelai ki tiar ne kata ka CNF kadan ka noteli le se kin wan kum kita ma kin lang kum ki jing tes ngi te kum ki distributor ta kada ngi de ban ong ba pet kadan hado nyop brio teli ki CNF hakeleng ka di India but south teli ki warehouse. Lalu kita ru ki master franchise arspa arpuitli arhaja arspa arpusantli ki franchise ban reuspa plus ki Shopee. Te nalor jong gitu ki CNF ki dan kini ki franchise ki jaka bade ki tiar ma ki bengil shemi ki tiar bengin yo ban Aisyah ki brio. Te kini ki product sing tang ki dan ki jaka ma ki bangim la ban dan ki jaka bangin thiet ku te ki franchise ne ki Shopee nila ban yo kini link baka online order ikala ban you fila ban le link baka simba yo but fin yo kini ki online but kini baro ka ki products ki bala penmi akan ka my recharge kidai ki bala certified kidai ki bala pin shisha page wat naka FSSAI nangta naka WHO nangta kum kaneka USDA kaneka pin shisha ba kini ki sebab dah wai ki ba penmi naka my recharge kidai ki balong 100% ki balong organic ma nangta kini baru ka kidai ki tu ki certificate ki bala penting kena apa bagi deki produk ki balong safe nang tan roco kane bagi let ciki cakatre ma ciki film ngi dan kami kini ki plan book nang tai kini ki leaflet kini ki bro kha ki deki bala penmi hida ka company nang ta
kidan ru kita ki jing yo ma kumno ngi yo na my recharge kata ka bangi yo kata ka bonus type ngi yo no do kata ka ningkong na ka bangi thiet hi ma na ki bangi penan kam hi ngi yo hado 10 to 30% nang ta la dangi dia ki breru ngi yo nong hado 10 hado shipo hado lipo percent la dangi thiet tangi la deru ngi yo gum kata ka cashback kata ka self purchase bonus ngi yo hado reu hado khasan percent nang ta ladangi share ki breu ladangi snai ka team ngen yo ya kata ka performance bonus haki santli ki circle jongka my recharge ka ba let's say kala ka bala ban ka baduna ru kala ban poi hadu kumba arpho lang ma ka baduna nang ta da fila poi silver director sa jrong fla dai kita ki royalty achiever ki to ki bala 1 minute ne jrong fila ban yo ya ka 100% ka royalty nang ta fin yo ru ki royalty bonus leadership khatway percent fin yo ya ka travel fund life percent car fund life percent house fund r percent but brand ambassador bonus 1% kini ki bonus ki ba pher ki ba phi la ban yo leng ba ka ne ka my recharge but ki tu ki bala sedang ban le ki la su thu hi mo ka chong ha ka jing le ju ki da ki dang le dang sedang ki dang le khandet ki dang yo khandet hande ki bala le khambun ki bala ki dang ba pher ki la su thu hi ka ta ka jing yo jing ki te saka we kate pat kate kade kata ka bagi ka self purchase performance bonus self purchase ka mod ka jing yo la dangi thiet tang ya la die ni yo ayu la dangi thiet tang ya la die ni yo ya kate ka bonus ka balong 0% hadu khatsan percent kata ngin saya yu hane ngin saya grand bhai kata mo dan kat bagi offline jobi yang ngin chupun i tangkum te nang ta la dangi la dan ni kita ki rang ba phe ngin yo ru kata ka performance bonus nang ta ngin yo ikini ki performance bonus ke jing yo jingi ikini ki income kal chong kat kum karang jingi te pej menta ba phin poi silver director menta phin hab le kanu ka biwi phin hab le ba phin poi silver director kendai hajar ba phin yo gitu ki rang ba pher ningkong pi hab poi ningkong ha ka rang silver director ban poi silver director kumno ngi ha bandan ya kata ka biwi jongi lifetime biwi kendai hajar group biwi te da fila yo kumte kendai hajar ka lifetime biwi bat lada menta ubnai la ne karan man phimi life hajar nyos pa asan pho ma phi la dei uta silver director bat kum silver director fin yo ya kata ka 4% ka royalty te ki brew ki ba dan ha ka po ka silver director rank lada ki pin mi comme example ma apni hang te lada ki pin mi kumba nyo pho hajar group bv ka jingyo jongki naga performance bonus kan long riu hajar khandai spa but naga royalty kin yo san hajar ar spa san pho te total ka long khat ar hajar shispa san pho lada dang te tang u silver director fila den ka chance bipin kamai khat ar hajar shispa san pho hende ngan ong pi ki den ki bun hagi silver director ki bayo wat khat khandai hajar mo kom i madam wan rilita mo pa itu idang dei ta silver director hende iyo hadu komba khat khandai hajar mo how to banai baladam te pet kate pet hadian jongka silver director ka wan sa ka gold director kom gold director lada pidai ban mi naka non qualifying leg jong pidai ban mi ar phu khandai hajar news pa lese kini ki bala den ki rama phe ki las thu e kata te lada phila ban le kum te udan we selba ha po jong nang ta na ki we pat ki leg ku pat qualify mi ar phu khandai hajar news pa kamut phila dei uta u gold director but ha ka rang jong u gold director kumno fin kamai kumba life hajar ma kata ka shong ha ka volume jompi te pej mo kane kadeka example wa pani hang ne lada phi kum u gold director lada phi mi tang kum ba shilak sanpho hajar group bv na ka performance bonus fin yo shipho hajar arspa but na ka gold naka royalty mo kum ugol fin yo san hajar khandai spa bat ka travel fund da fila poi kum ugol fin yo rusa ka travel fund bat kum ka travel fund ada pide ugol da fi mi tak kum tai ka group bv
travel fan piyo kumba khat san spa te total kalong khat nyo hajar nriu spa khat nyo hajar nriu spa kadai ka pisa ka bahe ane ka beret khat nyo hajar nriu spa kadai ka pisa ka bahe ka bale si wat kinohi ka school babun kinohi ka school ma ki kamai kan no san hajar shipu hajar ki hab ai ka por jongki kin haban ino gi kon gi ti jongki hane hangne ba long tangkom ukol director phila kamai katu khat nyo hajar khandai spa ma mana nang ta next kadai sakaneka lada ma phi pen mi real lak bv group bv kan no ka income cha phi pin yo real hajar real hajar tang ka performance bonus halfway hajar ka royalty travel fund san hajar south spa car fund nyo hajar san spa house fund real hajar but total income jong phi kan dei kan no shilang san hajar khandai spa ladingi kamai bat katai ka rang ko pani hang tai lakum no kuno kan dei tang ha ka rang double ka rang diamond phi kwa ne aman kamai shilang la phi kwa ban kamai shilang pinpoint diamond la phi poi diamond la 100% me phin kamai shilang ngaru ngakwa bangan poi diamond bat nga ongru ang nema syaban kod une usnam ne kala ban ja swa kata bangan pinpoint diamond bat 100% ngan kamai bet shilang kasyong ha phi sama menta phi kwa ane am pet nalangi la kiu shu karang ba pher ma Kementa ketua PNI lesi kadai karang jong Isa Albert ba Isa Grimson. Pitip em ba Isa Albert ba Isa Grimson ki kamai ba dikilang. Hendai maki menta kim hun men kamai tang silang. Ki kwa ban kamai sau san lang. Ba kadai karang makan mai sau san lang kadai karang double diamond director. Ya le ban poi double diamond director da fila poi double diamond director fin yo lut na do ka performance bonus ka royalty ka travel fund ka car fund house fund but automatic pin kamai bet saulang pile ayu shule jathu khanai ki breu shule batai plan ki breu ki le hi pio kamai mano yo kamai ma phi te kamai recharge ka ai kata ka live person ka travel fund te lingba jong kan ne ka travel fund ngila ban de sangkai keleng ma ka song hangi kwa ban de sangkai keleng lada kamai recharge ka bu ekini ki tour ma ngila ban le kumsha Singapore nang ta sha Malaysia ha India bat shabar jongka ri India ka car fund ka dei live person but ka company kan siru sai kan ka house fund ka balong R% but lada ngila dan ki rang ki ba kam sha khmat kam sha jurang shu ma company kan airu ya kata ka 1% na ka company turnover ba kata ka dei kata ka bingong kata ka brand ambassador ma kata ka po ngila longkum kinong kitten siam jongka company te kita ki ka charge ka bapen ima ya ki rang ba pher ba phin long gold fi haban dan iwe silver hapo nang ta yala de fi hable real spa biwi na ka non qualifying leg fi hab mi ar pukanda haja new spa sapphire fi hab dan arngut ki silver nang ta yala de tan real spa ar pusau hajar light spa na ka non qualifying leg nang ta kumu emerald findan hakarang emerald fidan bandan laingut ki silver director self purchase fi hable real spa kan real spa arpo na ka non qualifying leng diamond saungut kumta ter hadu ground ambassador te pet da la poi kiwe ki company ki jong ba kadang he karang ka tanang bun ka tension nang bun ka pressure hene amai ri chat pet la dangi la sha la pen mi kumba khat arngut ki silver ngidei wei hata ka por crown ambassador but hakata ka rang ngi hable kat no tangan real spa biwi kamon ngi shubam sup te hang ne hamai ri chat jele on kiu se jong khnang ma fin sup te ha India bro ka wei kiladan khat ar spa khandai phongot ki bala yo ya ka
double fund lai spa nyo puwe ki bala yo ka car fund but she spa sau pu pra ki bala yo ka house fund te kumbanga se dan ka ji sutu apo janga nema ka ji grand begini ki upline ki sa ong ba ka mai recharge ka kwa engi wei pai wei i distributor bangin dan la ka jong ka yeng bangin long lai loi bangin shang ban ya chini satai hai India bat sabar ba kum joru bangin dan lagi jong ki kalima takada ladangi le tiknai ka ni ka mai recharge ngin yo ikine baro te analogy kini ni dan ikane ka diamond club ada ni le ka diamond club ngin yo hado khatsan percent tang na ka self purchase but ladang ni le ikane ka diamond club khat arbanai ngin yo doi kata ka free tour ma ka coba ka company ka te na lo jong kane ka diamond club pe mala batai mane ladang ni le ka diamond club ni hab le nriu banai ni le nriu banai hau banai banyo ngin yo free nyo haja ka products nang tala dangi continue biang hadu khat ar banai ngin yo sa nyo haja ka products semut ngi yo total hadu khat saw haja ka products nang tai ngin yo ru saya keneka ngin yo ru la dangi le kene diamond club ngin yo ru se keteki bangin le ma haki neki 5-star hotel se ka company kan sabu ka we ka kece kenduk lang jiki ki diamond club bangin sayo ban le kita ki 5-star hotel ladang ka dei hapo Delhi ne la ka dei hapo 5-star hotel kemun ngin yo free shimir arsngi bala ka dei ginja resort ngila ban yo armet laisngi bat ya kata ka jinglo jing sabar kai ka le ka company ngim dan kamban le then lo jong ka diamond club ngidan ru sai kaneka free kaneka smart consumer offer mangi la rangi le thiet tia na ki dukan ma na ki dukan la rangi thiet kat no ru kam judan kata ka bodong yang ngi bangin yo free henre hamai recharge la fi thiet tia khat ar spa san pho ka deep ka biwi but ar haja san spa ka dp ka mai recharge da fi le tikna kumta hadu unru banai hau banai ubanyo kat kum ka average jong phi fin yo ki free products te menta ka shong hangi kan ikwa ne em ba ngin long success hamai recharge ka plan jo mai recharge ka long tang kat tu ngi long tang kum tu hi kam dan ka wei pat ka long tang kum tu ko bang la pen i apreng jong pi ada pi kwa ban nang ban tip chu cha phang kan ka mai recharge selok bat ki offline jong pi ya kran ha bat ki pelu de ko po jong ki pi ban ya kran bat ki offline te nakalang jonga ka plan ka long tang kum tu te khublei shibun ipi wei pi wei bara